sim jing ruas tang mas kui nomor lai spa lai punyo. Lai spa lai punyo. Kawan bangu badan mali utrai lejonga tuai kan mengkekung kahon jongi atraya lojonga kahon jongi kan lo ladami bon tuai kan lo kasih kawan bana kasur bakoyana hagi menrikle percaya lam ya katu berbama ku try ku kren hagi dan hati kat loy balik kawan jongwe. Hakan kedua hakan kemas bakui jungin wandra ya baro kicing temu babha kicingi ngiduai nak banja ki bapang ki bastom ngiduai ru nak banja ki long kemi jang kaparis cingi ki badon hapadeng ka retreat ba blade dragon run unte se ya kicing e kicing ku jungu halo jangki hartung pa baru kun baru mensim bakoi amen kicing e jung try jingi u Jesus Christ kicing e u blay lamba kicing aslok jung mensim bakoi kindon barbar rengkat batpi Gohmen keparabi hau Jesus Christ mentaka sengi ngirake ya sengi buram jong obat lomios we nakat arngut ki apostol jong u Jesus berhabang ipe ya kejingim jong obat lomios ka gospel kam kren ke ba kam krau shapang ju harela dang ipe ha ki history jang kabalang insalap ba yau laka hakashnong kana batkat kum unang tho yak history jang ki Kristan balak tip kerteng kum Eusebius uang ba Bartholomeus uwan hapo India nre ngimdon kata ke jing pensyai ke ba kambania shipang jingwan jingu sya India badon kowe pat ki history ke baong Bau la sya penyap ha Armenia namar beli hang ne lalap ya ke relics jong u bar ha kaju kurkom ka we ko hospital ke bala ai kerteng ha kanam jong u Bartholomeus nre ke ba ngide ban kan mau ba man ka por ha bangira ke ya ka sngi buram jong ki apostol ka pen kan mau ngi ba kide kita ka nongrim jong ke jinge Kristan kejinget kabau Jisu ula hikai haki laisnem ula benshet haki kat arngot kisenran kijengu dinak takadau kilong kanong rim jong kejinget Kristan lada kejinget jingi kala he lasan haduk kane kadi namar bele kejinget jong ki apostol kalong kabaklan bakane kejinget kabakalayo kila samyaka hakaleng saudong kaperthe But nakini kadar mut ki apostol kumba khat we ngot ki kalalong ki martir jong kabalang daka chingmen daka chinget daka chingi ka bakrau ki IT yela ka jong ka chingim na ka benta ka hima jong oblay hakane ka sngi habangira ke
ya kana kasengi buram jong Bartholomeus dengan pan ya ka jinga sai ka jingu na ka banta jingi iwe baiwe o Bartholomeus ude nong da jong kinong pang dengan pan ya ka jinga da ka jingu kam tame ka jinga sai ka jingu na ka banta ki ba pang ka bestam hari ing ki sem ka jingi bat ya ki to ki ba ngila kular banduai ngin ngap jar sipor ngin khimi yala ka jong ka men sim ngin pan map no try nak benta kilat kilat kam tame ki tuki kep jong ka ching im ka chingi ha ka ba gidon ka ta ka ching aratin ha ka chingi ka chingi ya ujisu ka baar tingin pan map no try nak benta ki tuki kep jong ka ching im ka chingi ha ka bangi klet bangi don kam banya samlem ya ka ne ka chingi jong try ha ki we pat dar bas ngau si la ka chang ki pop ki sang tingin ong nga pla how play badan bor bara bara phi ko men ko para bangale pop shibone da ka ching prakhat bada ki tin da ki kam bada ka ching le klet da ka ching le palat chinga da ka ching le palat chinga da ka ching le palat ba krau e chinga namar ka ta nga karpat ya ka maria ba khoi kabayesa ka tasty ya ka ngel ba kerui khoi bara phi ko men ko para banduai na ka banta chinga how try blay chingi ublay badan bo baro unisne yangi badan dalama ikipop chingi unya lam yangi syaka chingim bam chikun amen try can rahu praise
sembah agamuramu Jengin ya dawai Jengin IT halakan kedewan kedepat ya kibapang bastom lang ba ka jingya sai jong Bartholomeus bakhoy Depan klan hangi ko try ka jingay Dakabaw Apostol Bartholomeus bakhoy ulas no nado danot hau kun jong me Bato ay balang ba ka jingirap ki jingduway jinggu kabalang jong me kan kalalong kadak bat ka atiar jong ka jingpenim yaki jai penriu baro Daw try jingi Jesus Christ kun jong me ubaim bat basan siya rengkat bat me haka jingalang kawe umen sim bakun ublay jinom la jinom Amen. Kacing puli nak kitab cing penpau. Uangel ulawan bat laong hanga. Ali ngan pen I happy ya kanong leit kurim jong ukun lang brot. Bat ha umen sim uangel ulara arnga yanga sya ulumba. Uba jerong shibun. Bat ulapen I hanga ya kanong ba bakut ke Jerusalem. Kabawan hiar nabneng na ublay. Kabadon ya kaburom jong ublay. Kajing palang jong u kalakum umaw lenay bakodor tam, kum umaw jasper ubasngu kum ka kristal, kadonya ka kenro kabahe, bat kabakenjang, lembat ki kat ar kerdop, ha ki kerdop, laap da ki kat ar ngut ki angel, bat halor jong ki kerdop, latho e ki kerteng jong ki kat ar jat ki kun Israel, Syapang mingi don lai teli ki kerdop, syapang syatei don lai teli ki kerdop, syapang syati don lai teli ki kerdop, bat syapang sapngi don lai teli ki kerdop. Bat ka kenro jong kanong ba ka don kat ar teli ki mau nong rim, bat haki latho ye ki kat ar kerteng jong ki kat ar ngut ki apostol jong ukun lang brot. Kaktin jong utray. Is kamu Ya ublay. Simna kenombar Raspa Drepusau. Raspa Drepusau. Nyendruai naik duk kidukat kendai. Betul. Nganyai pendang kurang yame. Baba
utrai undon rengkat bat pi. Kecing pule na gospel bakut kat kum uyanis. Kau ram ame katrai. Ha kaca kapor. Philip ulai kandu yau Nathaniel balaong hau. Ngila Shem yau tau bau Moses ulatho ha ke kitab jang ka ain. Bad yau ba kinong yatul uparu kilatho. Ujisu ubana Nazaret ukun jang Joseph. Nathaniel ulaong hau. La ban mi kababha na Nazaret. Philip ulaong hau alewan batpit. Jisu lai yau Nathaniel bawan siu balaong syapang jengu. Hakmi o Israel basisya hau ba don jing arsap. Nathaniel ulakali yau kumno me itu yanga. Jisu la jubab shua bau Philip khot epi men ba pidon hapo uding dembor ngalayo yapi. Nathaniel ula paiktin ya uang. Konong hikai melong ukun ublay melong usim ke Israel. Jisu la ong ho hato pingit dang namar banga ong hapi bangalai yapi hapo uding dembor. Pin say iyak ek bakam kraw ban yakine. Baw laong ho. Shisha nga ong hapi. Pin say iyak kabeneng kabapli. Barika angel ublay bak yakiw yahiar halor ukun ubriw. Ka gospel jang utrai. Jingara yame Chris. Gohmen ko parabi hau Jesus Christ. Dara pilayas ngob haya gospel. Kakarteng Bartholomeus kami. Hanray ko ong Nathaniel. Baladangi pulepat ya kesenap ti gospel, ke gospel jong Lukas, ke gospel jong Markus, ke gospel jong Matius, ke keren syapang jong Bartholomeus. Kabamot ha gospel jong Yohanes uai ke kerteng Nathaniel. Bad ha kesenap ti gospel ki ai ke kerteng Bartholomeus. Kabamot Nathaniel bad Bartholomeus kamot ya uju ubriu. Bar hak nega sengi habangira ke ya kanega sengi borom jong Bartholomeus. Akwa ban ya peliu jumut api bat kuwe ka benta jong kanega gospel ka bangin don kam ban puson na ka benta yalade shimet. Ngiba Nathaniel hak banengkong don kata kacingtip kabati kena ya Jisu. Barhaba Philip uang ngala haba Philip uang ngala Shem ya tau briu ya ubalatho ha kitab jong Moses ya ubalatho ya ha kitab jong kian ubade Jisu uba Nazaret. Uang hato don kebabhamo kaban mi napo Nazaret. Hato don kebabhamo ban mi hapo Nazaret. Bat haba ulawan ban yakendo yau Jisu. Bat kene kentin kabau keli yau Jisu. Kumno pitip yanga. Kumno pitip yanga. Nathaniel lese hakane kapor upusan halade ngam jui yau Jisu menoro ngatip yau Jisu langba jong Philip kumno utip ya yanga kabar
Kan mau ba shua bon wan ban ya kendo yau Jisu. U Bartholomeus uladon kata ka jing bem sui nyau ya ka Nazaret. Wang don mo ka babha ban mi Nazaret. Namar le sekat kum ka jing perkhat ka jing u. Ba yau Mesia de ban ka hapo Bethlehem. Le se don kata ka jing tip ka bapaka. Ba yau Jisu lakha hapo Bethlehem hadin kata kilai sa no hapo Nazaret. Lesa kan kata jing puson ke banengkong wa Bartholomeus udon habau Jisu habau keli kumno pitip yenga. Kabaar kabanta kabakam jeliu kaba lese kaban wanra ka jing puson ha u Bartholomeus kedai kene. Lese une u Jisu utip ya ka jing perkhat ke jenga. Lese une u Jisu utip ya ka jing kwa ka jenga. Lese une u Jisu utip ya ka jing im jenga ka baladep ke ka bangala im menshua u Jisu utip yenga dena kata kadau u khot yenga dena kata dau u khot yenga kohmen ka para bai hau Jisu Christ lese kene kata ka ju ka cingkeli ka bangidon kam ban keli alade kabangidon kam ban keli alade habang iwan ban ya kendo yau Jisu. Kumno pi itu yenga. U Jisu klempep utip ya kacing perkat ke jengi. Utip kumnong im ya kata kacing long kelung ke jengi. Ya kata kacing ke bang ya kendo. Ha kacing im jengi ke baman la kesengi. Ha kasam sispa lai bekendai ke ong. Pi yit yenga. Pi itu yenga. Pitip kumnong asyong. Pitip kumnong ayeng. Pitip sheeng alik. Barok ka jing im ka jenga. Pitip nadong shedong. Kasam sispa live kandai. Kapan kan mau ngi. Bau try utip nadong shedong. Ya ka jing im. Ya ka lek kawang. Ka syong ka jingi. Hakano ka benta. Jong ka jing im ka jingi. Utry utip. Bat u ito. Pada gospel matakas ngi. Kapen sisya ngi. Bau Jisu utip nadong shedong sepang jeng u Bartholomeus. Utip ya ka jing im jeng u ke baladep. Utip ya ka jing im jeng u ke bamenta. Mat utip ya ka jing im jeng u ke banwan lasyai. Ka gospel mentakas ngi ka pensisya yang ngi ya ka ne ka jing ong jong u Jisu. U Jisu la jubab. Shua ben khod epi ngala epi hapo uding dambor. Kabamut u Jisu utip ya ka jing im ka baladep jong u Bartholomeus. Baka jing im ka bamenta ka u Jisu utip uang hakmi u Israel u basisya haba omdon ka jing arsap. Ka bamenta jong u Bartholomeus u de ubri u bomdon ka jing arsap. Baka jing im ka lawe u Jisu ang kumno pin sei ya ka beneng ka bapli bari ka angel ublay kiba ya kiu ya hiar halor ukun ubrio kini kita ki lai benta jong ka jing im jong u Bartholomeus ka bau Jisu u itu ka baladep ka bamenta bat ke ban sajia hau Bartholomeus hakisngi ban sawan mentangila ban keli halade kumno u Jisu ula banle ya kaneka kam hakaching im jong u Bartholomeus kade namar bau Bartholomeus u kloy banwan habau Philip uang alewan batpit ladau Bartholomeus kernga ka klilong ladau uang ngamtre ban ya kendu yau Jisu hoi ladon kata ke jingbem sunyeu ya ka Nazaret lese wong ayu Jisu le nak benta jenga hari haba uyo sngeu ya ka jingkhot jong Philip haba priang sngeu bha ya ka jingkhot jong Philip ka boong ale wan ban pe u Jisu usdang banle ka kamphala na ka benta jengu baro ngiyo ya kata ka jingkhot sngeu bha ban wan sha u Jisu ban shani ho ban nget ho ban IT lade ho ya ka jingim ya ka ying ka sem ka jingi u Jisu tip nadong shedong syapang jingi Henry ladang ong halade ngam tre ban wan
Jisu unom la ban le na ka banta jingi. Ka parshi jong kun balaja. Jisu utip bau kun udon she jingai. Lese hakta ka jinjar ka bakrau. Harik pa uklem le wadio. Namar bali ukun udon kam bans ngotu bau udon kam yok pa hakajing im ka jengo. Udon kam yok pa hakajing im ka jengo. Gohmen ko para hakane ka mas bakut. Tungin pen kan mau yelade. Bau Jisu u itu yanga. U itu ya ka jingim jenga ka baladem. U itu ya ka jingim jenga ka bamenta. U tip ke ban sajenga la syai la sisngi. Kabar hatunga klon ban wan syau Jisu. Banai u ya ka jing shenia ka jenga. Ban telut ya ka ke jing jinjar ka bangadon ho. Baladang le ka ne unsa ai nga ya ka jing ke jing kerku ke jing o. Tungin pan ya ka jing ke jing u ha ka ka mas bakut. Kam tamai balang ba ka jing sai jong Bartholomeus bakut. Ngin yo ya ka jing ke jing kerku kam tam bangin la ban wan ban pe yo dry ha ka jing jingi ka ba man la kasngi. Eni ro yo Jesus Christ. Junam lai junam. Amen. Singap hayeng kajing pelaka jingit jengki apostol ngangit oblei pa bran bor bro nong tau ka bedeng kendeu padahal Jesus Christ kembam rwe jingu Try jingi ya walaupun nama sim bakut. ya balakha na kamarai testi wasya leben hapo pontus Pilatus Rasana pnayu liap letebu Dihya shibal ki lai pad bayap Laki shabneng shang shakaman blake pabran bor Nang tawan padan bisyak bim lak bayap Ngai ngai hauman simakut Hakabalang katolik bakut Hakajing bakut Hakajing ma'apop Hakajing bak kado Hakajing imbang cikut Amen. Lai spa nhiều puntai. Tudawai ko men ko para baka ne kacingkia jinga bacang pi kalong ba priang hun hakmat ublei ukpa badan bor baro rom ka ting chingu kacing menjoy ngi bagi balang buku chingu baro pawe kat ba ngira kebiang ya kasngi buram Bartholomeus bakut ko try ngi karpat bangin yo ya kacing yarap jang me
da ka jing ya sai lem jong apostol ubah ka buram jong u ngiwan ra hame ya kane ka jing kinya ka jing ya ro ngi pan ya kane dau Chris utrai jongi Amen. utrai undon ringkat bat phi Ikabat kiru, Tugentiu yala kidonon. dear you shall try. Tungina ingu yo try kan rad ublay jungi. Kasong hokbat kade. Da shisha kalang basyang hok bat kabade. Kadai ti jungi baka ching penim yangi. Hamal la kapor baka ceka bana ingu yame. Ko kan rad ko kpa bakhuj. Ko blay badan bor bat bam jikut. Nama balong nang ap lang brot bam jikut. Obam ino yala kan hon lang brot. Hanay lang ba ki apostol balakar ko. Mesyarai bat yadai ka barabor. Knang ba ansan syare ka. Da kitu kicu kinong yalam. Ya ki ba melak thong balong kinong syarai. Ki ban yalam yaka hakarting jong ukun jong me. Bat namar kata. Rengkat bat ki angel bat ki ar kangel. Ki ketsim bat ki hima. Bat baro ki pai belin bat ki bo jong ka beneng. Ngirwai ka cingirwai ro yame. Bat ngipen bena klem sange. Umaku, umaku, utrai rekipa, nekbete sawanaka Uram jong me. Osana, Osana. Don't why you play shot strong. Osana, you play too long. Roy you bawan, agak keteng utrai. Neng pertai sawa, nagaburam jong me. Osana, Osana. Don't why you play shot strong. Osana, you play too long. Da shisha melong bakut ke try. Katame jang ke jingkut baro. Namar katangi karpat yame. Depan kut pen kentang ye kini kijing terwa jengi. Da kabapa yo men sim jang me. Kum jer halo jengki. Bakin kalalong yangi. Kamet bat kasnam jang utrai jengi uji sukris. Hakapo baladino yo. Badala ka mon singobha. Ula pdiang ye kajing sya shitam. Ula shim yokpo. Badaka baay ngo yame. Ula kdia yo. Balaay halaki senran uang. To shim. Batobam. Nakane pibaro. Namakane kalong kamet jenga. Ya kabaan IT. Nakabenta jangpi. Hagaju kerukam, andal ala yabam, ula shim yakukuri, badak baango biang yame, ula aya ka halaki senran uang. To shim, bato di nakane pibaro, nama kane kalong kakuri jang kasnam janga, jang kajutang batmai batbam jikut. Ya kabaan penmi nakabanta jang pi, bat nakabenta kibabon. Nakabenta kacing map ya kipop. Tole ya kane ban kan mau yanga. Kacing maya jang kacing Kata sin
Amar kata ngi ke bapan menta ya kacing ya ba kacing mi pa cinggu. Ngi terwa hami ko try ku chong kacing im badia khuri chong kacing pendim. Ngi dai ngu aidem nama mala nyeo yang ngi ke babit banye hakmat chong me bat ban syakri me. Dak bas ngorit ngi karpa me bangi ke bayo benta hakamet bakasnamu Kris. Ngi long ke bala penyet li ka we da umen sim bakhoy. Tekan mau ko try ka balang jang me ka bala priang hasatlak ka pertei. Batu penjenai ka hakachingi ringkat batu Francis ukpa bakhu jengi. U Wilbert Marwin wa u bishop jengi bat baro ke lengdo. Tekan mau lemro ikemen ki para shenrang bat kentei ki bala thia da kwa kermen ka chingmi pat. Badia baro ki bala klat no hakachingi snei jang me. To pediang iki syakachingi syai ka khamat jang me. To isne yang ibaro ngi karpat ya me barangkat bakamare tes si bakhu kakmi jong blai o Joseph bakhu ukurim jangka ki apostol bakhu bat baro ki rekhoi ki bala pensngeu bahai me pateng la pateng ngi long ka bit banyo bantalem ha ka ching im bam chikut bat bangin yero bat pundon boram ya me dau khun jang me u Jesus Christ. Da ulam badu bat hau kalong hameu blake pa badan bor ha ka jingalong ka wei chung men simba kun barok boram ba ka jingaro jiu nam la jiu nam kumbala hukum yang ngi da onong penim bat kumbala hikai ngi da kaktin blai ngi not ban ong kok pa chengi kalong komon chengme ha kndeu kumba ha beneng trai ngi menta ka chingbam chingi ka bahara kasngi batma bingi kerengkang chingi kumba ngi rungi ma ki bala sniu yangi wadawada lam ngi sya ka ching penshoy Henry tu pelai ngi nak bas sniu. Tu pelai ngi kerpat ko try nak jing sniu baro. Hak jing sebun jong me to ai jing suk jing san hak sngi jengi. Kenang bada ka jing rap ka jing snei jong me ngin lai baro bo nak pop. Bangin yo jing yada nak jing jenjar baro. Kat bangi dang ap khmi lanti ka jing kermen bakhoy. Ba ka jing wan pat jong nong penim jengi uji sukris. Namar kecumi kalong kaima, kecumi kabur kaburom, cinam la cinam. Ko try Jesus Christ, me belong hak apostol jong me. Ka jing suk nga I happy, ka jing suk jenga nga ai happy. Wat pe ki pop ki sang jengi, hanre ka jing ngai jang ka balang jong me. Bar hak jing sbun jong me to ai ka ya ka jing suk, bar ka jing atli ka we kat kum ka mon jong me. Ma me ba im ba basen sha junam la junam. Amen. Ka jing suk utrai kan dan barbor rengkat bat pi. Kabat fir. Tui terwai kada ka jing suk iwe ha iwe pat. Oh
Hakmi ukulang brot jeng ublay. Hakmi ubakit no ikipop jang kaperthe. Suk mangibaro kibala syakot syak jing kawai jang ukun lang brot. Ko katrat mo pasyang pao naman ko kayeng jaga. Yeso tan ye sip jaga yahi.
Ngiroi mego Jisu, Ngiroi mego Jisu, ngiroi mego Jisu, ngiroi mego Jisu, ngisngango mego Jisu, ngisngango mego Jisu, ngisngango mego Jisu, ngi mego Jisu, ngi mego Jisu, ngi mego Jisu. Jongin ya doai. Ngi gibarakhe ya kasngi buram jong apostol Bartholomeus bakut ngilaya bam yasib ya kasenjat jong ka jingsius pa bam jikut kotrai bangkerpat bakan longangi ka jingyarap nak banta ka jingim ka bamanta badro nak banta ka jingim ka balawe ngipan ni kane dau Chris utrai jengi Amen. utrai undon ringkat bat phi Kabat hiru. ublei badan bod baro un kerku kerdo epi ukpa ukun bad umen sim bakoi Amen. kilisuk it bat syakri utrai da kaching im jong phi Isawu yau blei. Number R spa kendai po. Amen. Shalom la shalom. Amen.